Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Pulit Kyndongbasa kila pentip balalap ya Metïap jong wei ubreu uba omla ban ithu satya haka khat sau terik uyayong arhaja apusan haka por khat arbaje sapusan minit min step ubala thia lingktar haka surok ba National Highway 46 ha Mawlyngad Kyndongbasa nakaleng ki bor ka an kilale ya ka jing tokit badlapha ya ka met chenigrims maudyang dyang banle ya ka postmortem Ki Pulit kila ong bala antat ba utay ubala khlat udan ha padeng saupusan hado san post nam kakarta badia ka met jong u labo ha ka jaka bo Metïap hanigrims shu la ong ba utay ubreo upang sweatar ka ba drongti ka barong blue ka ba tho lie bad ka sopti ba drongti ka barong pink ka patlun rong grey ka topia tho rong blue rong saw bad ka slipper yong kinu ki ba ithu ya uni ubreo kila aban ai jing tep Shaki Pulit ha kini ki number not lie hinreu saw RR iway saw lanie RR iway san